acute water shortage. Ka Khasi Students Union ka la leit ban jngoh ïa ka NIT Meghalaya Sohra Campus hadien ka jingïakhih pyrshah ki khynnah pule na ka jingbym biang ki jingdonkam. Ki khynnah pule ki la pynpaw ïa ki jingeh na ka jingbym ïoh ïa ka jingbam kaba bha, ka jingbym don ki jaka leit bar bad ka jingring ïa ki bording ki bym shngaiñ. Ka KSU ka lap ba bun ïa ki nongtrei ha kane ka jaka ki dei ki dkhar bad ki shem ba ka la don ka jingpyrkhing ban ïakhih lyngba ka jingsmai. Ka seng ka la dawa ban pynbha bad pynbiang ïa ki jingdonkam bad ka la kular ruh ba kan sa bud dien halor kane ka mat. U Director um shym la don ha kane ka jingleit jurip, hynrei ka seng ka thmu ban bteng ban dawa na ka bynta ka jingwanrah ïa ki jingkylla. La leit ban jurip hi la ki jong ki khmat, ngi lap ba bun ki kam la ka long ha kantin, ha kam security, wat ha kam security ruh san ngut ki dei ki bym dei na ki trai dei trai muluk. Na ka liang ka seng hi ngi sngewthuh ba kano kano ka kam kaba lah hi da u Khasi, kam peit la da u dei u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Maram, ngi skhem ba ka kam hi ba lah lah da u Khasi ngin ai beit ha u Khasi. Ba ïadei bad katu ka undertaking kaba u na ka liang u director u la phah ïa ki ba kin sign ba kim bit ban don ha kino kino ki seng bhalang, ka dei ba, bad ruh ba kim lah ban ïakhih la ka don kano kano ka jingeh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sa shim noh shen ïa kane ba ngi sa buh noh ïa ka memorandum ban ïakynduh bad ïa u director ba un weng noh shen syndon ïa kane ka jingpyntieng khot tympan ïa ki paradoh parasnam Khasi jong ngi ba pule hangne.